Keblai pi keblok pujar berok keblok chana kenek sinal jonga. Entah kubor ngam ra HP ya kejengyap jong Diego juta ubedai ru ulang lek kai football. Kejengyap ke baskusi hedok ta. KK ki bala tip sapang Diego juta lakai ka South Trip nok pra cijar khandai spa khandai hendriu dei urang lek kai football bapau nam naka jela Portugal uju lek kai kum ufurwan. Ulong ka benta jong ka kunhun bakrau ka Portugal national team. Kejengyap jong hakalai trik Julai arjar usan. Diego juta pat upara jong Andre Silva kila klat no haka accident kali hasurok San Puar haka jela lai thu ba ka lambar kini bakchong kala ja rangai ka terkhong bat sha se ding kene kadai ka jingjia omdon kiwei ki kali badon ti henre kene ka jingjia lajia nakaba pedung tiar kumta kene ka kali lambar kini ka kalon syarut surok hangta ka kemding ka injin mau bat upara jong kine hapo ka kali bat kila klan ru hangta kene dei ka jingjia ka bapen kendit ya baro kinong ich jingjia ka baslosi tam klempoi perkhat kidu yo we klori lek kai football kami lek kai football jong usdang lek kai football bat ka kenhun Pacos de Ferreira ha Portugal haden ulej lon sha FC Portugal matnangta sa Wolverhampton Wanderer ha England ka baula yarap banwanra ha Premier League hausnem ajar peu usha thet da Liverpool ka bai thet balaong bakalong hadu sabhuwei million job ha Liverpool ulayo bankur bunteli kinam ki Premier League arjar afusal arjar pusan ka FA Cup arjar puar Carabao Cup arjar puar bat afusal ula thep hadu ribusan kol ha cispa prapuar sen umi madan ulale ka dibut haka kenhun rangba haka November arjar ka kendai ulat thep hadu kasau kol ha sau khandai sen yele kai naka benta ka Portugal udai ka benta jong ka kunhun bajob ka UEFA national team khat arjar ka khandai bat arjar pusan longba udon hadu laingut ki khun bat udang chudep ban yetho hau ne upnai ban reu arjar pusan juta ulong unong yele kai bastat balai loit bakloi ban ye chaprang bat banang thep kol ula ka mensem ka ba he ha ka perthai football khamtam ha Liverpool ha Portugal bat ha ki million ngut kinong but ki jong